palat arpo hajar ngut ki kok lane ki kam helpers ki baju pensiat ja ki skul midday meal keleng jong ka jelang ne Meghalaya bat ka than not isu barok koi katulop ka jong ki hakini kisnam ki bladap arpo snam menta kalane sispa tingka ka bakiyo katulop ka basibanai handrai nakaliang jong ki helper ki bahang ne jala Meghalaya jongi kini Islam ki baladap ila sakhi bakilami madan bandawa ba ka sarkar jela ka dewan penkiu no katulop ka jongki da kamno noru namar kami hap syo bat ka emlang salang ka bamenta namar bakitiar kitar kilasdang bandram bat ka jogru kami hap syo dangshan haus nam araja apuar ila yo iba ki helper kila yo ya ka jingkin tiu tulap honorarium kata kalong khatway spa na ka sarkar jela jongi bat khandai spa na ka sarkar pereng kaba kalong arhajar sibanai hanrei wala kataru kane katulap arhajar sibanai ban nujor ban hakane ka perthairam kampat long ye dangshan na kaliang ka jongki kila wan ru sadu sanong ba Delhi ban yakandu markhmat baru secretary jongka Ministry of Education Sanjay Kumar ban pen sngow ye u ba ka tulap ka jongki keda kamnom no lade ban pen kieu bat kila bo hakmat jong u ba un pen sngow lam basan hajar tingka kandai ka jingdawa ka jongki bakin kwa ya kata ka honorarium ka ba si banai kan long san hajar tingka na ka sarkar pedeng ka jingle jong pia nong ba Delhi ke ka jingdawa ka ba phibu Ahmad jong IS bat ke ka jingkular ka ba phio ngis ngau thu ba kane ka jingyo jungi kampat ya hap bat ka kam ka bangi tre namar ka kam jungi ka de ka kam ka bakhya ngimi dang step na don riu beje ban let school mo ngi shet ngi tiu ngi sai ngi khling ngile ki kam ki babun hapo kam jaka ka ba mangi ngi trai hendrai habangi perkhat ban ngi theo ba kane ki jingsiu kadai ka bariat na ka bariat tam na kata ka daw ngi don kane ka jingsngau thu ka jing perkhat halade ba kane ka jingsiu kam patlong ka babiat lane kam padai hiru marsiteng ya ki por ki ba mentah mo ha ka jinglut jingsep lane ha kino ki bentah kala long ka bariat hadu kata na kata kadau ngim ban se ban mi na ka jelala jong mo ban le ya kandu shanong ba Delhi ya une secretary mo Ministry of Education na ka banta bandawa lane ban kerpat sya ka sarkar India bakan siu ya kane ka honorarium jongi na ka khandai spa tangka sya ka san hajar tangka teula kular sisai ya khamat jongi ba mau unsa bu kane ka mat mo ha ka ba khamat ban perlong kerpang ya ka ba unya keren ya kane kamat ki jingduna bat ki jingdon kam ki ba phi yo I ba le se lada don kanu ka ban kampen stand ane penyarap ya ka kam ka ba phi le menta ha ka jing shishahi ka jing shet ya ka ja kam da bam da ki sausan kenta mo lada ki biang ki tiar kitar te hang tangi lap ba namar ba ka don ka jingduna ha ka ba hadu mentangi thang da kiding te lada ka sarkar ka ngeu ka ngap mo ya kende ka jing kerpat jungi ban ai ngi da LPG gas ngat harai ba ka kampen sting yangi ha jaka ka bangi tre mo ha jaka bakan bampor sausan kentan ru kenta ka bambut ba in bampor no tang ar kenta lai kenta kemuga ngilap ba hang ne nang ba Shillong kila naki school kila sedang ban wanra yaki ban ada ki gas stove te cara kisnong ke beran bar sejengai nak Shillong kedang le dekat ding ma te halor kane kadan ka nagajing ekran jongi bat swapnil tambe ude IS director jong diesel wajala khalia kaliang jong menta ong ginang yiwat kilat kelenti kaliang director dang ong yingi ba ka sarkar jela ka duna pisa kawai ka ba arpat baki gas agency ki badan hajalna ki khamduna kini ki tendong gas nagata kada kidang yawat ban penbiang te ngidon ga ngi karpa di secretary jong Ministry of Education Sanjay ba sanction pisa na pensilor ka sarkar jela ban wat kilat kelenti kumnungin ya kadau ba kan kadam kata ya ka ko ka khya jong ki nong shajja namar ki daibon ki dong long kme ka ba arbat ka meram ka mariang kanam sha ka jinglap ga jongahi kadau ba baro hi ka nikam don ka jingkit khle jong ki nong mikmat ka jongi ne kiti ki badai ban trai ya ka ni ka kam ya ka ni ka department PM portion ni ka sel Dari kidon ka jingi khle kane ka sispa tangka badai ban ai na ka sarkar jalla hathan stelam mingi kanam mi no apros na menjua
man hakandang hagani ki bila ya khi lang ya keren la pan singau tho ka simpo rengi hangta ki sedang makendet benreu ba peleng ki don kum kita ki nong sejja ki haban se tang ki spa tang shi andang ila ya khi andala ya mi sakhamat hangta ki singau tho ka dor jong kalong kme ka dor jong ka kurem ne ke kenthai ki penbiang ba ki sat ki khlem na ta ka daw ka ni ka sarkar jilla jungi Chief Minister Conrad Sangma hangani ki haka khatsan Disember ajar huat bad ula kemen remboi ba menteri berem petan pule kisda musngau thoi mat badu Dr. B.R. Tiwari ha jingi lam khmat ngania thoi pi dei ba DP wa lang balong chief secretary menda no hangne ki ai na pen ke ye kane ka honorarium na ka bha ka challa tela nangi simpati ki wai pat ki jalla than slamingi ka Arunachal kala ai menta 6000 kala mentam kala yo 4000 tenang ta pan na ka Asam ke yo khatsan spa lanyang ta ki wai par ke jalla kedang ne be kasijan ka kita ta ka jingit khle menta kala adon haki ke officers ke bureaucrats ke jongi pada po education ban ngikermen ro ba menteri ba paj menta ro undon ke jingit khle kane nang ni pila le cha nang ba dali ban persngo ya ta dei lanu pin expect ya ka result ka ban mi na ka jing ya kran jong pi ne fi bo por ne kam no ngi nakaliang jongi khlem bo por kalong ba ngi singau tho ka kam ka sarkar ha dali ki kaloi ban trikam tingin dapat pa ni banai kan trikam lakom no ka dai ban trikam ka April arjar pusau na markani ka dai bandan kan wan ro apa ka parliament nga tharai ka dai kin wan rahi na marka pisa kan bon kan mi ni tagan April jar pusau ngidan ka jingkermen ka ba he ba kan trikam na khamtam na ka banta ka jalla ki bedo chthang lamingi hakerala hang the ki la yo menta khada rajar shibanai tiki vai pake jalla ro ki la asdang ban mi shekhamat te hakini ki banai November yo jingtip ba ki la dan ka jing ya lum ka jing ya keren hadali ki wan hado san jar ngutam ban keren go Prime Minister Narendra Modi ba un penkiu na tingidan ka jingkermen April kan sedang sakawai ngiyo ibo Narendra Modi Prime Minister ngiyo sngau yo ilung ba gilat thai khobor bawang ba unpai tangini gi benta South ligi benta bun ya chakhaman kita ke dai ki kerdan long brejong kalong ba dai un ka sarkar jung u kan pa ye ki longkme ki baduk batalot unpai ye ki samla pekin biang ka kam ka jam bun pensilur nang tapan ba unpai ro ya ka meram ko jong te ka bakhado kalong ba o ba yangi khamtam gilong keme bara kide ban singan lari kilong keme kem singan ka jing em kari India kanam khalan hado menta ka yat kari India sakhman kadai na kilong keme te hagan ne ka bentar gidan ka jingkermen maka ki babon tam gin ko kam help hajala me ghalia ba than stelam ni kidai kilong keme tena ka daw ka dai ba o ngis ngeulong kay dan jinge dai bar ka jing thrang jong Prime Minister tingidan ka jingkermen ba un pentraikan una apply ganiro ke jing ya kran bat kinong yalam jong ka cook and come helper ke bala ai yang i khendiat ka jingtip bat ka jing ngau jong ki hala kan ka jing dawa bat ngibu ka jingkermen ba ka e ka ba ki dawa kan long ka ba sei so how news nam ka ba menta komba ki don ru ka jingkermen koble pi ki ba pen ngadi me pan ki kharmandai na mata forefront media